Kani ke video kalong ke video kaba pang mensem haban pe. Hakaba wei ukpa upen mare yala ujong ukhon haka treadmill. Haduk ba ukhon ula shitom bat hadin nang tapat ukhon uyo yaka jingpang namar kani ke jing mare ke jong. Bat endala Porsche hospital bat khaddo uni ukhna ula do no yala ka jong ke jingim. Lapen i hagani ke video ba ka kemi jong uni ukhon kala tap daga jing ngausi ka ba khrau. Bat la bishar ya uta ukpa ha jing bishar. Unong bishar uong bakam de ka kam ka ba ukum le lene ke jing le bakla ka jong hendre ka long ke aka ka ba ule khnang hi. Hakata ka jing bishar hakaba la bishar ya ukpa jong uni ukhna uba laipo wais nam karta uba kerteng u Christopher Grigor. Bat uni ukhna uba kerteng u Corey Grigor. Kani ka jingjia kajia hagashnong New Jersey. Laong ba ukpa haba uyo iba ukhon jong ula smai palat. Bat ban penduna ya kata jing snga jong uni ukhon jong ula pen mare jubor ya uni ukhna ya uni ukhon jong haka jim kabatan hapo jong kata apartment kabakisa. Hang ni ngam kwa shu ban pen i ya pi ya ki ba piu kwa ban pe. Kani ka jing le jong pa om tang haka chisni. La pen i hapo jong kani ka video ba uni ukhna haba umla shu ban mare haka ta treadmill henry namar kani ka pressure jong pa jong uyeng bat uyai mare haka ta treadmill. Ula penmara yu bonsin haka speed kaba uta ukhna umla shu ban syak. Leni kaba long palat ban ya kaba uni ukhon ula ban ya syak. Teng ukulon sachisin upen yeng biang bat upha mere biang ya uni ukhon. Bat hadin khat ars ni uni ukhna uyo ya ka jingpang. Bat la yalam ju hospital namar jong ka jingpang kaba jur kaba uni ukhna uyo. Bat uta ukhna ula khlap no. La pendap ya kita ki medical formalities bat lalap ba uni ukhna uyap namar jong kata ka chronic disease hakamet ka jongo kani ka ju ka jia bonsin haka jing im ka jonge hakani ka juk ka bangi imenta ka ba ngidon ya kata ka societal pressure kata ka pressure lene ka jing ya nujor ya ki khon jongi bat ki khon jong ki vepat ka penlong no yangi bangin bu ya ki khon jongi haka jing haka jing im ka jongki ngidon ya kata ka jing berkhat baki wekin khot yangi bangin deki perfect bat kani ka penlong yangi bangin rung syakum kata ka jingjia haka jing im ke jongi kala bande haka social media kala bande haka jing ya kenduk jongi haka jing im jongi ka ba man la kasngi kadon kata ka pressure ka ba ngi kwa ban pen i sya ka perthe bangi ri lenengi penhe ngi pensan ya ki khon ki ba ko ngo ki khon ki ba tips ngi ki khon ki ba long perfect la haka met bat haka jing mur ke jing berkhat jongi ngakan mau sisin don ke wei ke long kemi ke mai ya ukhon jangka tip ki wan na ki wan yeul ne ki wan ban the jing the hak ta por ka sho bat ka mai ya to khon jangka te kum ba julong ba habangi mai la nengi sho ki khon jungi ki khon ki yam te ka ju ka jia ya to khon barkat ba ki lech phai shi yeng jangki uta khon u yam marta bat hakum kata ka por don ki kat to kat ne ki para marjan kiba shong hakmat jong ke jingki berkat ba utau khun uyat denti da ka bayam ha ta por kita ki para marjan formally long kum baju keren man lagi por hiken ki keren ki keli to khna balai miam lene dan ki baong ani ke jingyam bai jong ne khna tenga shu iba shu yam bet tang kita ki jingkren ki ba kita ki para marjan ki keren kam long ke basni wa ke jingki sha Henry kata ka long kemi kata ka kemi jong utau khna ka don no kata ka jing sngoram ha ke jimut bar ha ke jing prakhat ka jongka kadon dia kata ka jing sngoram baka klemri bha ya ukhon jongka hakur kom ka bade ka sngo kumta ka sngo ba kita ki para marjan ki bishar ya kata ka jinglong ya kata ka jingle jongka bat fitip ji ayu anda kala poying kala sho kala dat ya ukhon jongka hadu ngimla shu banyak keren kini ki baro ki long ki societal pressure kabangi pressure ya ki khon ki jongi snubok pan ong ba kane ka pressure kan yelam ya ki katto katne ki long mi long pa ban shim ya ka jingrai ban penshitom ya la ke jongki khon ki jongki kala bande baki kimi ki pakin force ya la ke jongki khon jongki ya kum kini ki jai pressure ka bangi yo imene don ro ki katto katne ki long mi long pa ki baton ya kata ka academic pressure teng haba ki yo iba ki khon jongki we ki yo khambun ka marks bande ki khon jongki bat habaki kimiki pa jong kita kiba yo khambon kamak ki keli yaki katno ka max ki khon jopi ki yo ki sngo remno ka jingkeli jong kita ki we ka longkumba ka bishar ki khon joki ka longkumba ka bishar yaki ba kimla ban ri bah kimla ban hikai bhai ki khon joki hakor kom ka bade dina mar kata kimla ban yo khambon ka max
hado ba kila pressure ki khon jong ki kila bo ya ki khon jong ki haka jing don ki long mi long pa ki ba nado san baje kila pen khi thia ya ki khon jong ki nado mastep hadin nang ta ki pen khre school ki kile school bar jisngi marsin waina school ki pha tuition ya ki khon jong ki hadin nang ta marsin wa tuition po yin ki pen khre kot biang ki khon jong ki hado ba ki khon jong ki kim yo porshu nakamta ban ye lekai kani ka la ban khata bha ya ka jing im ya ka jing long jong ki khana om tang ya ka ban menta henre ya ka lawai ka jong ki don ro ya ki katto kat ne jat ki long ki mi long pa ki ba penduk jing ba mi la ki jong ki khon jong ki ong hana ba ki khon jong ki la sngai palat par ki sngo le ran ban ya lam ya la ki jong ki khon jong ki namar ba ki la sngai palat ngan ong pi ko ki long mi long pa ngim de ban sngo rem ya kani kat ba kadang de nakamta jong ki khon jong pi bakin he bakin san bakin pulung bakin mare alat eki bakin bam kat ka baki kwa ban bam ya ki jing bam ki bate ya ka met ka jong ki pateng teng kene ka jingle ka jongi ka penrong yaki khna jongi shaka anxiety ka low self esteem kim not bo sho ban shim yaki no ki jingrai ha ka ji im jongi namar baki kimi ki pa kila bishar than kila pressure than yaki khon jongi hado baki khon jongi kila dunano yaki ta self esteem ki khon jongi kila ran ban kendo yaki we namar balai namar baki kimi ki pa kila bishar yangi kila shock than yangi hado ba kila snow ba kata ka jingla jongi kalong khamduna ban yaki jingla jongi we barkane ka penlong yaki khon jungi bakin le ran ban kendo yaki we kani ka kata om tang yaka present yaki khon jungi hindre ka kata ro yaka future jongi khon ki jongi ko ki long mi long pa onam sngorem ka ei ka jinglong jongi khon jongpi ngimde ban penkhia jurbor abordan yaki khon ki jongi bakin im yaka ji im jong ki we ki khon ju phi ki long special halaka jong ka jinglong jongki halaka jong ka jingla ka jongki Pimde ban yanu jore ki barki khon jong kiwe. They are special in their own abilities. Shisen la penyeng yaki sauteli ki marat. Ushre, kadokha, uhati, bat using. Bat la ai ki yakawe ka tas lani yakawe ka kam bakin pendep. Bat kata kalong bakin kiu halor jong uwe uding. Kat ki bala ban kiu ya uta uding on declare lani on pembena bakin long kinong job. Tila jia kata kapor uhati la persang kat kaba ula ban kiu ya utau ding henry umla udok haru hagawe keliang upersang kat kaba ula ban kiu ya utau ding henry umla ban mi syabar jong kata ko kaba udon ban kiu ya utau ding using ru hagawe keliang ula persang ya kata ke jingla jong ban kiu ya utau ding henry umla ban kot syakhle do jong utau ding bat hagaba khadu uan usri dakaba sup utau usri ukiu ya utau ding bat upoi syak clear do jong utau ding bat lapan bena ya utau usri ba ulong unong job kata ka dokha utau hati bat utau sing lakin persang barok ka jingim jongki ban kiu halor jong utau ding nganong ipi kimla ban job lene kinam la ban poi syak clear do jong utau ding kane ka ju ka jia ya ka jingim jongki khon jongi ki khon jongi ki don la ka jong ka jingla la ka jong ka capacity haka jingim ka jongki ngimde ban force lani ban penbor than ki khon jongi ya ka ka baki kimla lada phikwa ban tip ya ka kata ka jingla lani ya ka abilities jongi khon jipi nga khot yipi ban join ya ka training program ka jonga ka ba ngan sa ip ya ka jing hikai step by step kumno bapin pen he ki khon jompi kumno bapin jet ya ka jingla ka jongi khon jipi ya kata ka jinglong ka jongki ya kata ka career ka jongki ka dor jong ka ne ka course ka jonga ka long tang henrus pa tangka Hendra ke jing hikai kabangan IP ka syangdor daki pho hajar. Kumta wana miss ya ka opportunity ya ka lat ban invest nakbanta ka jingbha jongki khon ki jongpi. To shim ya ka lat register menta nakbanta ka jingbha jongki khon jongpi. Ya ka link jong ka application jonga kadan hapo ka description jong ka ni ke video. Ngin sai kan do pi hapo jong ka course lene hapo jong ki wipat ki video. Tan hadu ka por happy learning, happy teaching.